Ta hi na ka bynta ka District Council kaba long ka ïing dorbar thaw aiñ ban pynniah ïa la ka riti ka dustur, ïa la ka khyndew ka shyiap, ïa la ka longkur longjait bad ïa la ka longshnong longthaw bad ïa ka khaïi ka pateng. Kata ka dei kaba ngi kwah ban ïasyllok mynta ka janmiet. Bad kaba ar ka long kaba nga kwah ban ong kane ka por, ngam kwah ban kynthoh lane ngam kwah ban kdew ktien ïa kiwei pat ki paralok kiban ïa airiang ha kane ka election. Baroh arngut, laingut bad u sitting MDC, ngan ym don daw pyrshah ïa ki. Ngan ym kynthoh ïa ki political party kiwei pat kiban ïa airiang lang ha kane ka election. Ngan don daw pyrshah ïa ki. Ka daw kaba kongsan kaba nga ïeng ha kane ka jaka ka long na ka bynta ka jingïeit jong u paidbah jong ka shnong Nongkrem constituency. Ka daw ka long na ka bynta ka jingïeit jong ki nongïalam shnong, jong ki nongïalam balang kiba don hapoh ka Nongkrem constituency. Nga tharai na ka bynta kita ki aiñ ki aiñ baroh ka la pynlong ïa ka daw ba ngin mih sha u paidbah ban pan bad ban ong ïa phi, ban pynsngewthuh katba ngi lah na ka bynta ba phin ai ka jingkyrshan kaba radbah na ka bynta jong i Bah Lambor Malngiang. Bad kaba ar kaba ngi kwah ban ïakren ka long ba na ka bynta ka jingïeit jong ki sem shilling kup shilling, uta uba smat u kham sngewthuh ban ïa nga uba pynshai mynta hangne. Ki nongsmet, ki nongkrem bad ki nonglaitkor kiba mad ïa ka jingïeit ki kham sngewthuh ban ïa nga uba kren bad uba pynshai ha kane ka janmiet kaba mynta. Dei katne ba phi ap, dei namar ba phi sngewthuh ïa ka jingïeit kaba phi mad ha kine ki sngi bad ha kine ki snem kiba la dep noh mynta. Ngim don daw pyrshah ïa ki ban kren, hynrei ngi shu don ki mat kiba ngi kwah ban ïakren ka long na ka bynta ka jingïeit kaba ka Nongkrem constituency haduh ba ki nongïalam shnong bad ki nongïalam balang ki hap ban mareh kiba pynleit shaniang shaniang, shawah shawah. Ha kaba kut uta u MLA ba don burom jong ka Nongkrem constituency uba ngi la pynjop don burom, uba ngi la pynjop don burom, hynrei um shym la don por ban peit ïa la ka jong constituency. Ha kaba kut baroh kita ki nongïalam ki phai sha u sitting MDC bad kita ki kam baroh ki long. Kata nga kwah ban ïathuh hangne, ka jingïeit kaba nyngkong ïeit kaba ki nongïalam shnong bad ki nongïalam balang ki kulmar ka synod kaban sa long shen hangne hapoh shnong Nongkrem jong ngi. Kata ka dei ka jingïeit kaba kito ki nongïalam shnong ba pynleit nga da isynei haduh katta katta ba ki mareh sharum shaniang khlem shym la lah ban pynurlong ïa ka kam. La ïakut bad u MLA ha kiba bun ki bynta, nga peit ym shym la lah ban pynurlong. Ha kaba kut ka minit, ha kaba khatduh ïa wai ki leit sha u sitting MDC, u sitting MDC ruh ong, phi wan ha ka minit kaba kut, ngam don lad, hynrei wat la katta ruh ban ïa kaba lehraiñ ka Nongkrem constituency, ban ïa kaba lehraiñ ka Nongkrem kaba long ka shnong ba ïeit jong nga. Da lada ngan mih bad mynta ngi pynshisha hangne, dei une ba shong hangne un sa pyndep ïa ka surok kaba sohkhruh sohkhram, ïa kaba kata ka Ri Khasi ba ïeit jong ngi kan wan ban peit. Da sngap ba ngi ki leit ïalap sawdong sawdong, ki sngew kumba ka Nongkrem ka dei ka model kaba sngewsih da ngi la wan hapoh constituency bad kyndong kynshrot ka dei kaba khohruh khohram. Kumno kim sngew lehraiñ ban leit kieh ban leit pyrta sha kiwei pat ki jaka? Namar ha jaka la jong da ki khohruh khohram suda. To da kaba burom ïa MLA, ym dei ba kynthoh, ba bun ki ïakynduh ïa kata ngi hap ban ïakren ïa ka jingshisha. Ym dei da kaba ngi kynthoh, ym dei ba ngi beiñ. Ngi la dep pynjop ïa phi, ym don daw ïa ngi shuh. Hynrei namar ba phim trei ka kam ngi hap ban kren, ban phla, bad ban ïathuh sha u paidbah. Khnang ba u paidbah un dup sngewthuh. Nalor kata ngi dang kwah shuh ban ïakren ka jingïeit kaba u sim shilling kup shilling, ki ummat kiba ki jiew, ka jingïeit kaba ki ïakynduh ka pynktik ïa i mynta. Naduh ka snem Mei ba long ïeng ïa ka election ngam pat ju kyrshan shisien ruh. Ngam pat ju mih bad ngam ju wan bad i, hynrei kane ka dei ka sien kaba nyngkong, mar syn mih, mar syn dap ka mynsiem ban ïoh-ei ïa ki sem shiliang kup shiliang kiba jiew ki ummat, kiba mad ïa ka jingeh. Dei ka ktei kaba sbun jong une u rangbah uba shong hangne, uba ñiad ïa kita ki ummat bad uban syrpud syrpai ïa ka jingeh jong u paidbah, ïa u paidbah jong kiba sem shiliang kup shiliang. Bad sa kawei kaba nga kwah ban ong, don na pdeng sha kiba kwah ban ong kumne. U Bah Lam u dei u briew uba thok. Nga ong lada ki dang don kiba wan, kiba mih sha ka lympung lane kiba mih sha ka jylli jong ka seng saiñ hima sima, kiba ong ba u Bah Lam dei uba thok, uta u kham palat ka jingthok. Lada ki ong u Bah Lam uba buit tuh, uta u kham khraw ka jingbuit tuh. Lada ki ong u Bah Lam uba jaboh, ki kham khraw ka jingjaboh kita kiba ong. Lada ki ong kumta, nga ruh nga sngew ban ong ba phi ruh phi dei ban jubab, phi ong beit ba phi kham jaboh, phi kham jakhlia kita kiba kdew ktei ïa kiwei. Namar nga sngewtynnat ba une u sitting MDC um ju kdew ktei ïa kiwei. Ka daw ka long ba u sngewthuh ba kum u briew un sa bakla. Kita kiwei pat kiba kdew ki sngew kumba kim bakla shuh, hynrei haba peit ma ngi ki paidbah u bakla na khlieh tnong. U kynriang naduh ka ktien, u kynriang haduh ki kam. Dei namar kata ka daw ngi sngewkhih bad ngi mih ban ïathuh ïa phi ki paidbah, ïoh phi ngop sa shisien ka jingïam briew kan long constituency baroh kawei. Wat ïa ki nongïalam shnong ngi ong.